Schubor nagaslem jong unongsan hima. Ka kong Angela ngan kala peteng biang ban syong hakmat sekretariat bandawa ya ka hok jung kipaj ba la ka dei kinong belas ngi ki ba syong dukan kinong traying breu bat kiwei habaya kran bat ka kong Angela ngat hne kasngi kar phun riu terek unai tung arjar arpwei hakmat sekretariat ka kong Angela kala yuthu ba ka ni ka dei kasngi ka basan ba kalawan ban syong hakerdop jong ka sekretariat bat kan yai beteng hadu babaro ki badai hok banyo ya kamang pisa kaba ka sorkar kalamang kinyo shu kala ya thuru ba nakaliang ka jongka kala yo ya ka city ba pha de ki bor district ba ka dei ban omsong shu hakmat sekretariat kala ya thuru ba hakata ki city kala ya thu ba ki bor jong ka tanat labor jong sorkar jela kila pej bnia habai dei bat ka jingbom yo ya kamang pisa kabadai hok jong kinong belah hanrei nakaliang jong ka kong Angela kalaong bakan kenria bat kan yai beteng ban syong hakmat jong ka kerdop jong ka sekretariat kalau oong ru ba watla gibor jong ka bor district kin weng ya ka dakabor nakani ka jaka ka ba ka syong nakaliang ka jong ka kan ya kun bat kan syong hakani ka jaka hadu babaro ki badai hok banyo kinyo ya ka pisa kabadai hok ka jongki mentasi kadai kata yau baar bat kasngi basan deh mengasong hang ni bat baru kini kisngi te ki kelempat dia pan kendu ne pat ong ie ndrei nakaliang jongi te leki pau benai mentangi nak ya ujor mo saka Labor Department saka Chief Minister's Office halor katuka income support katuka Arhajar sispa bat san hajar badai ban yo ki beriu ne bakular ka sarkar mention snam ndai mentasi pada ngayo kini ka sitina ka office jong EDC baong ba ngambit ban song hakani ka jaka nama ka dei ka jaka sekretariat bat ba kata ka Labor Department kala sedang ban pej halor kini kijing tika jingkeli jonga kalong kumne ka pej halor kijing ayu ka hak ban kamlong benia khendet namar ba mentala da ki pau banai ko mong ong pingi pha siting na pha ki kerteng jong ki beriu ki ba klam yo kumne kumtai ndai i kumbaki syong klikti tilada ka jing syong jonga hang ni habar gate sekretariat kaya rap yakimu ban kampen step ki kijat ban trekam namangi osnu ka to ka ni parlok jingi ki ong ki asdang phone na Labor Office ban pentikina ki account kumne kumtai lada ka ni ka jing syong jonga hang ni kaya rap yaki bakin kam trekam banyak ni ngandang yai beteng ya kani namar ngan syong hang ni hadu ba iwei itu ibreu iba syakular naka sarkar ban yo ekani ke pisa ki yo si saya kani namal ba kani ga ditang ko wei ka skim baki le torti baki le kumne ngitip plan ba bon ha ki jingkular ke sarkar bat kitu ki kabha ka badai jong ki pai ba lada ki central government scheme ne ki wei lada dai khau ration ne ka NREGA kata ka sispa asngi ne kata ka PM Kisan ne ngitip baki don ki kenrum kenram ti ngalileng ong di ben pendon kami kan ka por ni bang song ni banyak khlelut ni petlet ki ki jing jo ki pat ba ki bale ase ta su ngap la su kenton ki jing ki pau banai pau snam kini ki giat hang ni dei ki ong ki dei ki giat jong kan ka sekretariat ka dei kata ka jaka badon ni ka bor jak sarkar ngidei ben pen kalai kini bakini ki dei ben dei ki giat ki bangya slot banya yo banya pej halor ki jing iwe bat ban pen kala ya kan ka bor jong ka taka sarkar ka bayuro yang ni kum ka bor jong ki pat ba ladangi halangi pen sngoy ki sur jong in dei bon ki la ban kala mo namar bon sin pinyo i bon sin ka ki pat ba ki sa kan no bet lada kam trekam ha ka sarkar sa kan no ki pat ba ya kan ka skim POE ki keno ki ambaklam ai ki detail ki babiang da yo e kan no ka sarkar bon sin ki sarkar ki keno ki pat ba ana ba dei pat ba o budget dei pat ba o bangop e kata ka pisa ka tengka mar kata ngem dei shu ban sa ya ki ban le akmne ba ya ki basniu ya ki bom trekam ha ki keno biang sangi tingi dei ban kan ma ba itai Arhajar idei hok tong ki dei ban yo ngem dei ban shuhun ba hakapor bapang
Badan kam ke by school nginyo itu san spa si hajar ya hajar. Tang si CNRC ne tinong mi khmat. Hendrai ngi di ban kam ya laki hok kum mengikam mentai kan ni. Nama kan ni ka ditang iwai ne ki hok. Hendrai la dangi long hosiar bat dangi yeng bet kum nien dei. Bun ki ru nginyo ngimnum long kita ki marang ki bahap ban ya lek krong naki MLA naki MDC mo por bapang masih tom lek pan pisah por ba hab tap college pan pisah ngidai ban kam ya laki hok ban yo e ka bha kum mangile ka ni ka kentim ta bat ngaku ban ong kipat ba bangan don hang ni bat ngatrang ngidai ban pendon kam ka ni ka por ka por ban ya selok ban ya kren su halor ki be kijing bat ngam num ki da lei ru lada ki kwa ban weng yang ngada ka boru ngakloi ban ya khun ya kata dengan song hang ni namangin song hakajaka ba kini ki bah kabor ki ban yo ba ki ban yo sngow yang ni ti lada ki persang ban weng yang nganang niru ngan ya khun ban song ba ini ngaku ban ong mo ngaklam song hang ni na ka benta jong ki tu ki ba de ban yo ngasong hang ni lang bat ki Hendrai nama kalong ko perthai kum ni bon ki bam kim long ban ya wan don lang hang ni bat nga bon nak ki dei ki nong belas ni mentadang su sedang biang ban sa ki ban belah te kadai ka hok jang ki bakin belah kim dei ban perlu sngi hang ni bat dei nak ta kada bangi melum lembrum hang ni Hendrai ngan ya thu ipi ki jing ai man sing ki jing ai kersan ki ai wan ki phone ki pha message ki bon ki ba kwa ban wan chong lang hang ni ro Hendrai ngim kwa ban penthai ta ki covid protocol ban ngim kwa ban bu eno no ka jing ma Hendrai kham tam namar baki dei ki nong belas ni ngi small tho baki hab ban ni belah namal acha ban tinge hang ni covid ngim tip lanu kan wan sa third wave te dei nak kata kada bang ye don hang ni tuk tak ya wan ki para lok anya song lang Hendrai buon ka po tengah dan marwai ni pani so tho bakin dan ni isu ban ong bat kulat namang ni apon toilet ki dot has itu ibaro asati mentaka dei tang ka kamram bakin tray urut bakin telat nya marmar lam dak kan slam tu ya kata kita de kitu ki bat kami ka tang ki ban phone ti ban ya tu balai no ka kami ka tang ti mentaka long ke ke ba insam rike ba body pek ya kaliba snap back no bat kami ka jing snap kalong pun ka jing pediang ya ka jing ram kisah nama lada pidei menteri ya kanu ka tanat rekam nei hab ban sim ya ka jingkit kle bat ki dei ban mak ban pasat jingmut ban batai ki pai ba kumno balai hae bat kai ka kamran jong kiru ban khat ki ofsar ki babu ban kuli balai ka ni ka kandung kan ram bat ban batha baki dei ban pendep mar ko asisi asi ndai lada kimla ban le kita ka pentau wasin dan bor Baksa penyai kelam aki babu.